Tiha kini ka janmit pat sisin ngi penpau ka jing sungu ka jongi ublay ya ka ba ulodonikat ingi kum ka jing sang samla bangin yo banrakhi ya kani katayo ka bakarpang ka jongi baro istiyo war pedeng ka jinglong ka jingman jong ka perthai lingba jong kani ka pandemic henrai ublay dong pri pat ingi sisin kani kalat bangin yo ban plai ka kerteng ka jong u lingba kini kikor kibor jong ka juk start ka pamenta ngej kemo ublay undorikat lembat ngi ka jing sang samla ha kani katayo hi baro istiyo ya ka bangi yo ban pendep ki program ki paper bat ngi duai ru bo ublay undorikat lembat ngi kum ka jing sang samla hi baro ka we pola ka jong ka balang ki kun samla bangini simenta shirhem ya ki program kum ka jing sang samla ka don ban penbek lingba jong kani katayo hi baro ka we ban nga simru ya kani kalat ka kabu ban ai kublay youth week bat you sunday ya philang iwe pa iwe ha ka kerteng ka batyang tam jong trai ban panim jong i Jesus Christ ngapen kan mauru ha kani ka por ba kum ka jing sang samla kadai ka snem bangin rakhi ya kadai man jubili ho ngidon sibun ki program hapo jong news nam bangin pendam te hnrei lingba jong kani ka khlam ka badon kani ka ri ka bi ka jongi nginbu ka jing duai bo blay un play kiliat kilinti ya ka jing sang samla bakan yo ban pendap yakini ki program ki ba pher lingba jong news nam ha ka jing rakhi jubili ka jongi ngapriang so bhalang ingi we khun samla kani sha kani ka jing sang lang ka jongi nadoi pastor ki teman basan kit khot jong ka komiti balang bat kumju yangi we kit khot bat kino kit kam jong jing sang samla bat ka jing sang samla hi barok we batung in sya krilang ublay ha kani ka por da ka jing kmen bat ngin duwai ru ublay undon kalam bat ngi ha kani ka jing sang nadu pasdang bat hadu ka bawai no ngin ya sedang ya ka jing sang lang ka jungi kani ka janmien ngin ya simentalang ban ruai ban rius pa life huway sipai ukres ka kamenta kadawa utra yangi baro bantrei ulapha kabalang bantei kerteng jung uban pla ha perthei badum dap jing thala kumtu berlai tli khot lambat ka khoros pat hadien jong kani ka jingruai ngan kerpat imes ri kharsieng ba enyalam yangi ba pulin ka ktien ka jong blai bat ha ka jing duai ngin rawai dak we yang lang Pai ukres ka kamenta ka dawa utrayangi baro bantre ulapha kabalang bante kerteng jeng ban pla hapertei badum dap jing thala tongin bersyan yaki kam ki ba crown na kabin ta ulay tongin lenti yaki kular ki bakraw na uhi sipai ukres ka gospel kelen benbna shaki jai unribana popkin haino jing suban ai ha perthei dap jing tella Dai theo Giêsu chính em khen yo tongin persyan ya ki kam ki ba crown na kabin ta ulay tok mi lenti ya ki kular ki ba crown na uhi amar bat kabalang yang minta dan papor kadang don wan angin boteng tungin ino ka pertei bajing skopa kiting e baro utrai unweng tungin persyan yaki kam ki bakraw na kapin ta ublay
ki ba khao na uhi Ashwa begin le play jing tuai ngan puli ka tu kan ni ten ki jong play nang ki laban syam na ka stiu Paul apostol so Titus ka lanong ka ba ka khat ka baning kong tar tar ki ten ki ba ong kum ni Henry bambi me to grand ki kita ki eru ki ba de ya kata ka jing kai ba janai ba ki real temen ki long ki ba sharai ki ba shida ki ba khan adka ki ba janai ha ka jinget ha ka jing in ha ka jing sha But ki kan thai temen kan long kum jo ki ba le khya le don akor halak ka jinglong jing em om ki ba kran sial lemne ya ki ba la penlong brau ha ka di wan shibun ki dong hikai ya ka ba bha ba ki la ban hikai ya ki kan thai samla ban et ya la ki tnga ba ban et ya la ki khun ban long ki ba khan adakar ki ba sngur ki ba trei hala yeng ki ba subun ki ba ko ngo ya la ki tnga ba ken om kran ben ya ka tien ublei kumjo ya ki rangba ba kham samla tus neng ban long ki ba khan adakar ha ki ei baro da pen i la de ka rukom ha ki jingle ba bha hala ki jing hikai da pen i ya ka jing sngur ya ka jing sngo kya ya ka tien janai ya ka bomla ban pen rem ba uta ubaya le persha unyo le ran na ba umdan ei ka ba sneu ban ong chphang jongi tus neng ki shakri ban ko ngo ya la ki kanrat ban pen sngo ha ki ei baro Om ki ba ya parsi kaliang om ki ba butti hindrai ki ba pen I ya ka jing sngur ba bha baro ba ha ki e baro kin pen I tenat ya kata ka jing hikai jong ublei unong pen im jongi teng le sha skor ya tem jong ublei le ublei jing doai ko kpa jongi ubah beneng long ka ba khon ka kurteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka man ka jong me ni wan ban ai ngo ya me ku kan ran ina mar me don ring kat bat ngi kum ki khon ki ba e ki jong me du ka ni ka khlembat ka ba men tangi long kum ne bingi long ka de ka jing bha ka jing sbon bat ka ti ka ba kraw bor ka jong me kan ran ya ka ba me don ring kat bat ngi try ji so be i ni sngo ko mangi em ha ka jing shayong ni em ha ka jing dum ki jing bot ki jing perkhat ki jongi ha ba kum ki kon ki ba ki jome try bon sien ngil sngo ko mangin dei ban kalet no yami ni so mangin dei no ko kan rat ban phai dien no re bangi I ha bangi phai pat kan rat ya ka ti ka ba kraw ka ti ka ba bha ka ti ka ba sbon ka jong me ya ka ba hadu kat kan ka klep mat ka ba menta midang yai don ring kat bat ni bat hadu kan ka por ka ba menta ngala ban ong ko kan rat ti su be e jonga ba midang yai le ki kampa ki ba bha bat ki ba kraw shisha ya ka ba kum ki khmat breu ki ba kenja do ngem la ban yo I re bangi phai ka jinglong ka ba jar ka jinglong ka ba kenja men sem ka jong I try ni yo I ya me kan rat ba mi don hasenda jong I ki khon ki ba et ku jong me ki ba phai cha me kham ta ma ki por ki ba menta ki ba kom ka per thai hi baro ka we ka yam ka len yar ku kan rat ni yam thang ku kan rat ji su ba et kham tam kom ki long yeng ha ba ngi ma ki jing e ki ba ngi kan do ni snow kum ba ki yeng ki sam jong I ki pat leng ha bangi mat ya kan ni ka jing pang jong kan ni ka knyang jing pang ku kan ran re ha ba me don ring kat bat ngi kan ran me long u mau siang u ba kraw jong ka jing em bat ka nong rem jong ka jing het ka jong I bangi la ban shania tang ha me try ji su be ngi so ban ai ngo ya me ba kom ka jing ya sang sam la ru kan ran ngi dang yo ban keu ha ka yeng ka ba kan tang ka jong me ban yo ban rakhe ya kan ni ka youth week pat ya ka youth sunday wala ngim la ku kan ran rengi duai ko kan rat ba me ling ba jong kan ni ka ki kor ki bor ki bangi yo ban rakhe ban pen I ko kan rat ji sub in kan long ka jing ai ka jing rap ko kan rat ji sub ko dor bangin kan mau ko kan rat ba me nang yai don kan ban ngi try ji sub in ki kon samla ki sak ma sha ni bat shatai ki kon samla ki no yan ka jing long ben sem ko kan rat na ba om yo ban keu je ki yeng ki ba kan tang ki jong me ka no ko kan rat ki kon samla ki sakma bat ki chong khani ka par thai kan ran kum da to hi kai yangi ko pa be ye jonga mangi so tho ban long kita ki khon ki ba e ki jong me kum da mangin khan ad kar ya la ka jong ka jing em kum da mangin so tho ya ka bor ka jing em hala di marwe shimen try to be ka jing em ka jonga ba ka jing em ka jong ki khon ki jong me ka long per sha ba ka long marwe bingin ya dei ka jing
kajing day jongi bat me trai kini kini ki por bat ki chung ki por ki bangin sku tho ko kan ran la me don ring kat ne em ha kajing em ka jong ha bat kajing em ka jongi me don ne em ko kan rat aki yeng ki sam ki jongi a bingin pai ko kan rat ji sub ye shami hoi try ji sub ko don ngi duai ya ka ba men don ring kat ru kham tam ye ki khon sam la ki ba ye jong ka balang jong ka district ka presbytery ha ka synod bat haduk assembly ko kan rat mengin long ki khon sam la ki ba khan adkar kham tam ki chuk ki pa menta mengin nang ban pai shami manwat ye ka tien ka jong mi manwat ye ka jong ye ka jong mi bat kham tam yu man siam ba kho jong mi ko kan ran bat ban ong ko man siam ban ong ko try wat am shim no yu man siam ba kho na ka jong em ka jong ha bat ka jong ni ba mengin so tho ko kan rat ba me man yai don ring kat ban ni try pen ki em ya la ka jong ka ba lang ha padeng ka jing no asut ko kan rat su be ngadoi ka ba man don ring kat ru kham tam ko pa ye ki nong sharai jong ka balang na do ki pastor ki temen basan ki khot committee balang try to sub in men ri men sumari ki men kar khu ye ki sngi jing long temen jong ki ganang yo ye ka met ka phan ka ba ka ba kya ba kham tam kinang yo ye ka bor ka jing start blay ba kan jaman sim ka jom me try kom no ban ya lam ya la ujong upai lang ujong me ko kun ra da ki ni ki sngi ki ba menta ki sngi bangi haban em ha ki an jong ka per thai ko kun ra chi sub in bat kom ta ki du wai ba men ai ka jing start ka ba kan job lay ka jong me aki ba kin la ban ya lam ye ki khon jong ka balang da ka jing start ka ba kan job lay ba ki an ka jong me ko kun ran ji sub e to bat scam yang hi ha ki sang ti blay ki ba don bor ki jong me try kana bo ba manu no mi olat ko kun ran ban kan ye kan that no yang hi ki khon ki jong me na ka ti ka jong me ko kun ran ji sub e jong nga try nga du wai ya ka ba man ye don ring ka ru kham tam ye ki por ki ban nang wan ki sngi ki jong em ki jong a bingin nang ki jong ngi ku kun ran bingin nang yai la ban chan ya ha me ki po baro try nga du wai ka ba man don ring ka ru kham tam I pastor ban sa sam ye ko ku bor na ka tin ka jong me try pen sle ye lu jong shakri ku kun ran ba ki e baro ki ba mi no na ka shen tur ka jong u try kan long ki ba day ba ka jong em ba ki jong bam ki ban tay ka jong em ka jong ngi try na ba la tho ku kun ran am tang bo riu un em na ka jing bam jong protein ri ban em ru na ka tin ka jong me ku kun ran bangi la ban em ban ya ka por thai ku chi su be try to da pen kan tang ye ka ni ka por baro ki jing shakri ki jong ngi kan long ki ba me man pen khoi ba me man da ai boring ngi ku kun ran bingin so tho ba bingin nang la ku kun ran ban chan ya bat ban ya shakri me ha ki por baro try to share me ka buram bat ka bangu nga ai me ku try na ba ka teng ka jong u ji su ngo nga pan ta ka ta ba ham chikut tru amen. Ublay un kerku ya ka jing pesngon ka tien ka jong blay bat ka jing duai ka team jong ka youth week bat youth sunday jong news nem arjar arpuai ya ka ba ka KGP assembly ka bu kum ka phang padeng ka long ki kristan ki bakhan adkar ya ka bala pensong nong rim na ka sithi pol shoktitos kalnong ka baar kat khot ban riu bat ngai scam baling ba jo kani ka thim ai kan long ka jing pathamai ya ka jing mut ka jing pathat ka jongi kum ki khun samla hapo la ka jong ka balang tung ni pandam hoblai ha ka jing duai ko pa jongi ba beneng sa sien patrai kani ka jan miet jo kani sngi ngai ngu ye me ko trai mar melong blai jongi bari bat busmar ka jing em ka jongi ki sngi ba ki por baro ki balalit no mi ai pat ingi kani ka met ka phat ka pakot ka pakhia pat kum ka jing sang samla ablay lingba jong li usnam ar hajar ar puwe bangin yo ban rakhi ban le kemen yak tayo ko bakar pang jong kum ka jing sang samla ngaduai ban ngubuti ablay ya ki e program ki ba pher ba kum ka jing sang samla ka don ban pendep lingba jong ka tayo baro stayo tolong ringkat bat la ka jong ka jing sang samla bat ai bo mun sim ko ka bor jong mi ablay undon ringkat ban ngi Patu apa ki program ki bangin pendap ablai kan long po kajing alam kajing kerku kajing me pat kan long ru kajing mentoy ya kajing em kajing kum ki khon samla kum ju ru ya bas ngap ya ka dor kar kham tam ablai ba jong ni usnem hi kum kajing sang samlangi don ka benta ka bakraw e ablai ban kin ma kin riu phau tli ki snem kajing sang samla ka yo banjam kini ablai kini kajing alam ki bas start ki jong me
Ngiduai blay tunang yalamel kajong jing sang samla, banang ni siya kamat kutray. Tunang penmi yakinong tray hapo la kajong kabalang. Kum kajing sang samla, inang lapan kentiu kalama kospel kajong me, kam sajrong bat kam sajrong. Dorang dekat namar kata blay yakan program baro, ya kabangidon ban pendap na baik kini ngu kadang pantang kerteng tray panong penim jong Jesus Christ. Nadu menta pasuduk yarta bom cukuru. Amen. Inya poino askawai kebenta. Kata kalong. Bangin yo sngau no ya kajing ruai kerpang. Na kajing iseng samla. Na kikun samla jo kabalang kata kalong i komporson marbanyang bat iban pentingan kurba. Pat hadin jong kanika special number. Ngiyo i hang ni bay idon i pastor Dr. H. Rambai. Iban a ya kajing kena lamprang ya kanika team. Kum kajing iseng samla pastor ngi pediang subhai pi. Batu ai ba ublay. Undron ikat bat pi lingba jong kanika jengkran lamprang ya kanika team jong jing sang samla ka KGP assembly kelabu kanlong kaban ai jingkermen kaban ai jing mentoy ka jing im ka jing kum ki kun samla habang im kum kini kipor bat hakani kapor kanang ba kapor kan omslam ngan kerpa no i kun samla jong kabalang ban ai ka special number par hadian jong ni ka special number i pastor in ai ka jingkran bat kumjuru ban simi ka benta barok berangsa jong kani ka program tat hadu bandawai no jong kani ka jingeseng. Don ta hakine kisni badap tang jing kelasisha bojong ubaman yang ikipen tame ni pai deno atrai nakmat jong me atrai tonang yalam yakikon jong me apertai bangi em ayin yatan bat mi kikon bestan nginong ru kibakan atkan trai jisu bair syami mintani pai kum nong pop larem ladu kacing kermen traya lam yangi amit syasham kum kun Israel yin lat la ching yap the atrai tonang yalam yakikon jong me hapertai bangi em angin yatang bat mi toya dahu serba kum kikon restan nong ru kibakan atkan
chairman ba yalam yakaneka jing shikri kejungi hakaneka por kisamla jangka balang kejungi ngidap deka jing sungu kebakrau yu blai namar bau ai ia pi kaneka lat ia pi kisamla naka benta ban pendon buram yu blai langba kaneka jing shikri kejungi ha kejing perkhat kejungi kum kibreu ngem syam da kami lenti ba ngin la ban yo ikan ka por ka bakordor ban shikri yu blai kum makan ka por ndre ngat ba ka por kalong ka jong blai bot penyat ike baro kat kum kejing snutu kejing syapang jong kejing kublai ka bakarpang nomor kata ye piki kon samla kibla persyang ya kena kejing syikri kejungi ya kena kapor kena kadai kebentah kaba ngin yakren syapang kena ketien kejong blai ya kabaka assembly kelabu na kebentah kisamla kabala pensyong nong rim nautitos an reu kabaong kumne ki Kristan ki bakhan adkar kendet syapang unong tho jong kane ka sithi shaune u titos ngila sngthu syai kedar nadu kane ka khot ka banongkong jong kane kalanong ka banongkong upol upen pau syai kedar langba ka jing tho jong u badai ma u batho ya kane ka sithi sha une upara nong tre jong u bakerteng utitos ubadon ha kane ka daulanong ka baki khot ka krit la tho yaka hausnam nripulai bat kane ka de ka por ha ka ba upol udang light na ka jing set pendi ka banongkong jong ka ba ka sarkar roman ha ka to ka por kala set pendi but ngisngutu syai kedar ba kane ka sithi utho yaka na kane ka snong ka baki khot kerteng ka Nikopolis ka bam da jingai na kane ka jaka syong jaka sa jong une utetos kane ka snong krit kane ka snong krit kalong ka snong ka ba itanat bahana do ko por bat menta ki khot kerteng ya ka kriti bat ka dairu menta ka turis center ka snong ka ba kidon kibon ki snong ha ka ne ka daulanong bat kajing itanat ka jong ka kadon hakimap jong ka tourism jong ka ne ka regres akan ka por ka pamenta kadau ka bala pelong ya upol bantho ya kan ka sithi let's say habang ipuli bnia bang syam kidon artli ki ki bapelong ya upol bantho ya kan ka sithi ka banongkong kolong banyada ya ki bangai ki basyong basa hakatu kadaulanong hagisnong gi bapher jongka bat khamtam ban ai ya kajing hikai ya une ubriu jong ublai ubadang khna samla utitos kumno bun la ban hikai ya kajing hikai ke babhatam
naga benta ban yada yakin ki rungaj ki bala pedang yo try jong yo Jesus Christ bakin nam bakla na ka jingat ka jongki namara haga to ko por ki don shibun ki jing hikai bakla ki ba penthame ya ki breu bakin kiano na ka jing hikai ki bashisha kadau ka baar lapan kan mau yo no shakri jong blai ban pen kan mau ya kini ki rungai ki badon hakini ki jaka ba pher jong kane ka daulunau bagi dai ban bot bad ki dai ban bishar bania ya kini ki jing hikai shong tanrai kini ki jing hikai ki badai ki ong jing hikai ki berhenti ki bagi khot ki sound doctrines. Don't lightly ki ba ni yo i ha kana ka shithi ka jong upol shaune utitos dengin pech nabstang habakut jong kinagi lightly ki lanong ngin sham hang toy ki lightly ki jing shisha kita ki bakhot kita ki jing hikai ki ba shisha lane kita ki jing hikai ki ba bech ki berhenti ka benongkong kalong ka jing hikai halor ka jing long blai ka jong utrai jongi u Jesus Christ bat hang ne upol ula pen snuthu jani asani bha ya une ushakri jong ulang bagan ka shithi ka jong u bakan nega dei ka mon ka jong ublai bakan nega dei ka plan ka jong ublai ka jing thmu ka jong ublai ban pen im ya ka perthai da ka bama ul kelalong u bakan jado ha utrai jong yu Jesus Christ ha ka tin parang ka on God in the person of Jesus Christ ka nega dei ka concept of incarnation kabag babon ki jatniam ki waipat ki jatniam ru ki don kene ka jing snuthu ka jing snuthu shapang ka jing long do lene ka jing kela do ko jong ublai na ka benta ban pen im ya ki breu ublai uwan ban hiar shakana ka perthai na ka por shakapor kat kum ka jing hikai jong ki waipat kiniam naga benta ban pen im ya ki breu hang neru ka don ka jing snuthu langba ka ne ka jing hikai ka jong upol bo blai how try jong Jesus Christ wan tang chisien ki wei ki jai niam ki hikai u blai wan bon sen nrai hakat niam Kristan kat kum ka ne ka jing hikai shong tanrai Blaiwan tang chisin banlong ubriu ha utrai jong yu Jesus Christ bat kane kalong bangi kham snuthu bangi kham bangin kham snuthu ya kane kalong namarba lada ublai un kelalong ubriu ngi ki briu ngin kham snuthu yu da ka bingi yo ban ya keren yo da ka bingi yo ban ya khana kumta utrai namar kata ulong namar bulong ubriu ulong ukpa jong ki bangai ulong utrai jong ki bangai ulong uparalok jong ki bangai bat ulong uta unong yaslok pat ki ha ki jing im ki jong ki ke baman kesengi bat hang ne la pen snuthu ingi ba ke jinglong blai ke jong ublai how try jong yu Jesus Christ ke pelong jan yo beriu bat yo blai naga benta ke jing penim bat kane ke dei kata ke jing hikai shong tenrai bat upol ula maham persya yau ne ushakri jong u
banam don keno kajing hikai syong per nalor kene kajing hikai jong u bat lo sngu thu pau no trai jong Jesus Christ ulong ublai unang penim jong ke pertai kabar kajing long khuj ha ka syong kha syong man kinong syarai ki bomdei kinong syarai ki samla bat ki wei hang ne laban jur bat laban kia hagine ki jing tho ki jong u hau no syakriu jong u upol ulaken tujur yau titos ban hikai ya ki breu ba ka syong kha syong man kadai ban long ka bakhuj bat haba ka long ka bakhuj ki breu ki yo ay ka jingker khu naka bat haba kam long ka bom khuj ki breu haba ki syong kha syong man da ka jing bom khuj ki yo ay ka jing pang ka jing sitam ha ka jing im ka jung ki wei ki jing ja ki basneu ki don kumbang yo i ha kena ki por ki bame na ka ba syong kha klem rukom lane ka ba syong kha klem akor ki don sibon ki jing sneu ki bame kumta hangne lahikai yakine ki breu ki balabot yo try jong Jesus Christ kam tam ki nong sunsyar iki samla iki riurang ba jong ka balang bakin long kita ki breu ki bakhuj ha ka syong kha ka syong man namar kata kani upoluang kadai kata kecing hikai syong tenrai kababiang bat kabangidai ban bot ya ka ha kecing im kejongi namar pi ha ka to por baki breu kim syem hikai kumta namar kejing syong kha kalong kabomdei kat kum kejing hikai jong kaniam Kristan long kejing hikai jongki kalong dakung weipat let's say kan yesrim hi hakini kumba kalong hakini ki sngi ki bamanta badu polu yaiban namar kata baki breu ke deban suthu ya ka syong kha syong man kalong ka bakhuj bat kejing khuj ke jongka kepenmi ya kejing bha ha kejing im ke jongki breu bat kumbala ong shikmat haba kajing syong kha syong man ka khuj ki breu ki yo i kajing kerku ki breu ki yo i kajing kwat jing khia ha kajing im ku chungki bat ki breu ki keman namar katangi ka balang habangi penyatho i ki samlah ngi kerku yaki daga bangi ong ba ublai kajing sup kajing keman undon rengkat bat pi hakis ngi ki por barok kabalai kejing hikai kabadon kam kadai kejing long kababha bat ikene kejing im jinglong kababha upol ulopen syong nong rim yaka ha kejing i bat ladangi pen syong nong rim yaka no kuno kam ong upol ha kejing i kane kat makhashi bon kiwei kijing bha ha kajing im kajong ki breu kiba pendon kam ya kane kajing snguthu bada baki breu ki i baki breu ki don kajing i kitrei ya ka kam da kajing i ki kemen ha kajing im kajong ki bat ki roy ha kajing im jongki bat kine kijing kemen bat kijing roy ha kajing im kajongki ki ai kersoy kat bekidang im dang sa sla jong kena kendau badam don bala ban kene ya kena kajing ai kebau blei ulo ai ya ki breu ha kajing dai bat kena kabanta kine lai teli kajing hikai ki bakordor ki bala tho syauti tos
how no snam reply kan long kata ka jing tho bat kan long kin long kita ke jing hikai ki ba kordor wat kumju hakini ki sngi ki ba mantah namar kata kan ga thim kalong ka ba biang na ka banta kini ki khamtam kini ki por ke ba banta ka ba ka assembly ka labu na banta ki samla ka baong ba ki khun Kristen ki dei ban khan adkar yelade te khandiat ngin ya batai kini ki kentin hakane ka thim habaong ke Kristen kata gemut ba ngis ngutu ba kumbala tho haka kitab cekikam jengki apostol genang khatwei gedkhot arpun reu bat kumju u Petrus Ukren upendon kam jekene Kris ke kentin Kristen haka to por kata gemut kene kadon kejeng yadai bat kibreu kibobot yo utrai jong Jesus Christ kibakhan adkar kekentin khan kene ladaka jing batai ke jing pen kelaktin ya kene ke kot ba kan long ke babiang kat kum katai ke kot ba Hebrew kebamangi ngia pendon kam haki school pule theology kane kamut kumne ka kentin khan kamut ban yit bnya lada pipule haki jing tho jong kirustat haki jing yadai bat kan yam barim jong ki Israel haka jing yadai bat ka shat ka khen jong ki Israel haka por barim ki ong ka divination in ancient Israelite religion hang to phin yo iba kine ki khun Israel haka por barim ki pendon kam ban khan ki pendon kam ban shat ban khen ki pendon kam ya ki merat ki pule ya ki snare jong ki merat ban tip ya ke babha ke basneu bat ke ban jia bat ke ban sajia ka jing im ke jong ki baman ke sngi kumba ngile mangi ki khasi ngiru ha ka por ka barim ngi shat ngi khen bat kine ki mau khan ki don hakeleng ki benta jong ka negari ke jong ngi don la ki jong ki mau khan hal ki jong ki snong ke jong bat ki don ru ki snong hadu kine ki sngi menta ki ba kerteng ki ba pen kerteng kum ki mau khan bat ki wei tahang ne kepen iba ki khun Israel keno ke bakile shwa bakinle ya keno ke kam kim chule klem da yit klem da pek benya klem da khan klem da shat klem da khen namar ki shepti yo baki bakla tenrai kene ke jinget ke barim lapan rem ya ka hagapor jong ki prophet lada pipule bah ya kena ke ketien ke jong play ke history jong ka ya ke development jong kaniam jong kine ki Israel pin siam ya ka bah ya kene lapan du bal lapan rem ya ka hagapor jong ki prophet bat kumta hakini kisngi shem don shu bashat bakhen shem don shu bale kum yakini ki jat rukom ban yet ban ayu tenrai hari khasi jongi kidang don shibun ki bale bat ki bashat ki bakhen hakan ka
hakini kisngi ki bamanta kai kajing ya dai jong kan ka kantin kan ha kajing ya dai bat kan ka por ka bamanta phi ha ka to ka por namar baki briu kidang biet kidang them la ban ong kine kisat ki kheng kumne kum bakilong dan rei mentapat ngin syat ngin kheng kumno ten mar kata ka we ka nuksa ngamut ban ai phi ki samla kano ka kam ka ba phimut ban le shumut lada ma phi angnot ban ai ya ka jingnang jingstat ya ka ne ka dong ya ka ne ka than chane phim dei ban le ya ka phim dei ban pentre ya ka ne ka kam da ka jing sngo ko jong phi ba da ka jing sngo shit rahem ko jong phi bat pihap ban da shat ban da kheng kata kemud pihak ban da kondok ya ka bengi ong ka empirical study namar kata ba hakine ki sngi menta ka dei ban long kumta haka por ka barim ki briu ki shat ki kheng hakine ki sngi menta ngi pendon kam de ka empirical study ki investigation ban investigate hato kalong ne em kene ka project kebangan kebamangi kum ki samlangin le kumno kan yaj bat kumno ngin stang ye ka bat katno kan lut bat ka ei ka jingmi nang ta ter phi hang ne ngim dodon kam than ya kata ka bengi khot ka emotion ha ka jing trei ya ka no ka kam kham tam ki samla ki badang song shit ngi don kam yi ki samla ki bastat ban shat ban kheng ha ka dur ka bathmai ten mar kata dei kum ha ka ne ka por ka bangi ngi sngo don kam ya ki samla bakin pendon kam yakin ki ei ki jingstat yakin ki jingstat ki badon ki behikai yangi na ka banta bingin trei yakan ko kam ong utrai uei utu briu ubahaba umut bantai yala ko jong ka ying uklem da syong perkhat anlut kan no kan man kum no kan long kum no berutrayu ong ladau tau briu semle kum ta baladan syem bakaneka jingtei ki jong u kan fail bat kan lap ke jing ja burom ha ke jing im ke jong kane ka tim na ka benta ki samla ki badon ha kane ka ri ke jongi namar ba shibon ki por shibabon ki jingjia ki bangyu i ha ki balang ha ki imlang salang ki benta ki jing im ke jongi ba par ki breu ki pendon kam da ka jing song shit da ki emotion ban trei ya ka kam bat ki emotion kanam ya hanrei ka jing ya jong ka kam kadai da bangikan da ka bangikan adka da ka bishar benya thik pathik pat hang neng haban pelut ikisngi ki por kchungi na ka benta bingin le ya kena ka research lanai ki ong ke empirical study lanai ke bangi khot ke investigation ten mar kata nga kerpat iki samla namar ba ki don shibun ki kam ki ba mapi pidei ban le ka jing im ku chung pi to shim ya kane ka khubor na ka benta ke jing trekam ke jong pi ke ban ke sngi balada kino ki samla ki sutrai klem perkhat ki shule klem perkhat kanam long ke kam ke jong ki bat kan long tang ke jing du nong
Sibun namar kata ki project ki badon. Haga balang ke jongi ngi i baki fail. Kim juyo no. Bat kadon. Tang ki jing du nong. Haga jing im ke jongki. Dang ngasyat ong. Ngasyat ong haga ni ka balang ke jongi. Ngasyat ong ya kirang ba. Ya kan ni ka bantah. Nrai ki bobon nangi ngem sngu tenat namar bangi syom shit. Bat ngi shibun ngile ki kam ki bomdai. Bat namar kata kawan ra shibun ki aka ki jing snutu. Ki bom ya hap jing mot. Hakan no no benta jong ka jing etri kam jongi. Kumta une utitos. Ukhot ya une usyakri ubabot ya une udai uta usyakri badang samlah wang ban im ya kejing im ban im ya kejing im da kejing ich hagaba mele ya kan nuku kam ke baba which is right living kejing im ke babiang naga benta bamentrai hapedeng jong ki babon ki balang kumta ula kerpat yakin ki riu rang ba to shimpi yakane ke jing im teh ke badon haka ke jing it haba phile yakan nogo kam ke jing im ke badon kene ke jing it haba phile yakan nogo kam Piki samla shinrang bat kentai. Kadang kejing sngutnak. Haba kana kisiti kasaung kumba ngitrai ngile ya kanu kam rengkat badublai hakis ngi ki por barok jong kejing im bujongi. Kidon shibun kikam ki babah. Kidon sibun kikam ki babha hakine gisngi. Bat kata gamut nengah mut ban ong ba atau kanika subjek pedeng kanika kubor kabaka assembly kabu na kabenta jongki samla jongi kanika ri ke jongi atau kan long relevant atau kan long kebaidai atau kadang yahap kumno ngin contextualize ya kan ka benta bat kumno ngin tray ya ki kam chungi ha ka jing dai bat kan namar kata kidon shibun ki kam ki ba ma phi ki samla phya ban le kanuksa ngan chuai tang khandiat ke kam ka ba phile Kekam keba pilek bah, ya kibaduk kibasuk, kamtam kum hakene kipor kibangi ngisham shtam, hakajing im kejungi. Kajing kali kalong hato kisamlah, kilek bah, ya kibaduk ya kibashitam, dakajing iet, hakene kisnem, adu usnem arajar kat kendai. Hadu usnem arjar arpuai habangi pang habangi sitam habangi ut habangi yam habangi tengan habangi yap kumne bat ngakerman skam bagi samlah kila lek bahaya kan ada kecing i haga kerta ngutrai bat ngakerman bagi lek bahaya kila pen im shibun kimansim kum hakini kisngi kimantam tabala dajia ba kisamla ki klemla yakane kata ngamut mengihap ban retrospect ban khmi biang ha ka jing yadai bat kana ka shithi bat ikane ka thim ka jongka ikine ki jingmut yakine ki paso yakine ki sembo perkhat ki bu pol latho shauno shakriu jongu shauno nongbut ubama u i ha kajing syakri jong u yo blai
lada ma phi pi klem la le bha ya ki baduk kum hakini ki por ki ba ki briu ki duk kata umut ki habannya berkat mencem snem ha ka por ka ba ki ai ya ketuka ka sarkar ka ai ka lockdown bat pi namar ba kalong ka ba rengkhat don sibun ki briu ki ba du khao ki bom don khao ha ki yeng ki sem ki jong ki namar ba kim tip ya ka jing tmu jong ka sarkar bat namar bangi ki baduk khamtam ha ka negeri ki jongi ha ka jingwat bane ka jonga ngashemba tang hai ta isnong ibangasa na kita ki chispa yeng ki babiang ki don tang san riu yeng ki bala ban thiet ki khau berni bat ki bobon ki shat ki thiet ki khau kilo bada ba ka don ka jing khang dam ka bakum ha ka to ka por ka don ka jing lut sendet bong ka bam ka di bat ha ka to ka por ngio i ya ka jing pang ka jing stom ya ka jing kerdu bam jong ki pramarjan jong ki pramar pa kadon ke jing yapan khau kaliang kidon ki wei ke jing yapan kaliang bat habadon sngo kumba kamen sim ke sngo kemen bat don ke por ke bambiang ngijau umat bat ngakermen bak kisamla kum hakutu ke por pilale te na ke benta ki baduk hakana ka balang bad kana ka shnong ka jungpi belada kalong belada phim shamle ka kana ka dei ka por ha ka ba phin hap berkat bakane kam dei tang ka doktrin na ka benta ban pensngu tunat baginong yithu khana kin pensngu tunat kin entertain ya phi yanga bangin sngu tunat man gesngi ban sngap ki khubor ki ba mangi ki pastor ngi kren Henrei kadai ka khubor na ka banta ban le ya ka kam msham dei ka khubor ka ban skap ka ban kut tang ka ban skap ya ka bat ki don ru ki papang ki pistom ki bomnot ban le ki hospital ngio i ya kata ka sarkar ka tip ya kata ngio i ya kata bat ki don ru ki bayap bat kum ha kana ka konteks atau kana ka theme ka baka assembly ka bu na ka banta ki samla kalong relevan lada kamlong relevan make it relevan pelong yaka ka badai penbiang yaka lada phim penbiang yaka kane kan long ke ka ba nginom la ban priang ha ka jing im ka chongi kane kam dei tang ka ba ka bangi super kat upolu ang kane ka dei ka jing im ha ka jing it ha ka bale ya ka ba it is right living bat kane ka dei ka dadangin apply ya kane ka rukom perkat jongi ha ka jing im ka jongi ka man ka sngi ka ktin ka jong blai ka balang ka jongi kan roi namar ha baki im ki khun ki kti ka jongi ka balang ka jongi kan roi ka balang ka jongi kam shong phi ka long ba ki sngi ngi shayo i ba kabalang kejongi la structure di kah kata kedur bangis ngutenat namar bangi don kapisa ngis ngobang ban snai ki jing mane ki biang bat kebi itenat bat ngis nguhun ya kata bat sya kam dei ka kam ka babakla bat ngis ngutenat ru haba ngiyo ya ke jing ya seng ka biang ka badon ki kuaya ka badon ki wei ki jing pen itenat ki jing pen phu pen phieng ya ka dan rei ka ka bakam
don kan kelang ban apply ya kan syabar nak kene kayeng mane habang arwai ya kejing ruai kuayar kebabang ngan apply ya ka ya kejing mut jongka ha kejing im kejonga kebaman gesngi habaki samla kirwai ya kejing ruai kuayar kebabha kebabang kebasngutnat kidai ban apply ya kata ha commission kejongki kena kadega right living ban im ya kejing im kejing ich ha kebapile ya kejing le kebabha jong pi ha gisngi ki por baro jong kejing im kejong pi kena kadega tim kena kadega benta kena kadega ta keketin kebeim kejong blai na kebenta jong kisamla na kebenta jong kabalang sacisin ngan ban lada pin weng no ay kejing syong shit kejong pi bat pin long kita ki briu ki bakhan adekar pin nam le ya kono kono babakla kejing im kejong pi namar ba pile ya ka ei ke ba pi de ban le bat pi kalong ba lada pim le kum ne lada pim khan adekar pin long kum unong buai kinong buai kila kum no phi i ki pra ba ya buai kia di kia bam bat kia sei ya ki do jong ki phi i ki don ki do sniang ki don ki do masi ki don ki do kha ki ta ya ki teki ya ka kiat bat kia ngobang tu Henry hayeng jongki ki khun jongki ki sha than kim don ai ruam te nomor kata ladau khba ule ruspa yelade hayo hat habar hang ne hang tai bat ki briu ki ro ayu namar budai babha bosbun mensim kat bagi khun hayeng kim don ai bat khane kadai kata ka khubar jong ka ktien ka jong blai ada pila ban weng no ya kene kejing sngu shit hem ka jong pi ka klem sur daka pin chu khan ada kari lade pi ki samla jong ka balang pin long kita ki breu ki babiang na ka benta commission ke jong trai hasla jong na ka kandau blai nam ta ka buram ke jong tang pendam ke jong tuai ngingu i me blai namar ka na ka por ke me ai hangi ki samla na ka benta ban syekri me lang baga na ka ketien ke jong me ngingu ime ablai namar be penken mau yang i ya ka ei ka babiang ka bangidai ban le ha kecing im kecungi ala da mendon rengkat bat ngi ha kejing ya lenti jongi kum kisam la men pensyai ya kejing mut kecing perkat cungi kenrat beginam lihat syane syatai bangi ingin le ya ka badai biang na ka benta ban pesobha ya ka mon kecung haba medan rengkat bat ngi kenrat kalong kecing sngan ya kecing im kecungi kejing kerku ha kecing traikam cungi kin im kita ke bios bat kita kiba mangi ngitrai nak benta cungki tukur khu yangi dong mun si mu cong me bad haba medan rengkat bat ngi khamtam ha kana ke por ke bangi pang istam ngin nampang bat ngin nam yap kan rat ngidap de kecing ngungu ke bakrau ya me namar me pen im yangi hadu kena ke kelmat tu pen im ya kena kisam lah jong ka balang kecungi na ka benta baki kintrai ya ke kam jong me ke kam ke badai biang kan rat ban penyar ya ke hok jong me haslah jong na ke kendau tu sengau kecing tu hai syukri jong me
bat ke bawai no to ai ba ke jinga Jesus Christ ba utrai ke jinga ba ke jong blai bo ku pa na bom chukut ke jinga slok ke jing pentingan ke jing pensat bor ke jong sip ko kena lai ke jing long ke ba hatam ke jong blai jong kin yai sa rangkat bat ngi kin long ka bor jong ki samla kin long ka bor jong ki samla kan kari ke jong kin yai sa ru rangkat bat ki ying ki sam ki jong ki ba pang ke bisitam ki baduk ki batangan ki badgondon kam kerki ya me kan ratha kan ke por oi kin yai sa rangkat bat ki to ki basal beng ki bom non ai ha ki ying ki sam ki jong ki bapang yai sa ro rangkat bat kriu khut sa talak jong pertai na do manta bat sudu ki bom cukut ro